na baro ki jing yap ki ba sher kai ka jing sha yap ka jong ki khat arngut ki sinran ki jong jisu kala kala long ka ba sher kai hadu kata kata menta tungnya pet kindiat syapang ka jing yap jong ki khat arngut ki sinran ki jong jisu kat kum ka jing thu bat kat kum ka jing wat bnia da ki riu syampang ki riu start jong ka bible bat kine ki khat arngut ki sinran ki jong jisu ki bla syayap ki dei kine baning kong u andrew une ude u sinran u bala yalap keleng kiri jong ka asia minor hadin ba ulawan pai sya greece ula sya penyap da ka ba sya sa nar pna ha kata ka ding pna ka balong ha ka dur jong udak ule u x paar pat u Petrus ulang uwei ni ki sinran ki bau Jisu u iet bat syania hadu kata-kata ya u. Bat u deiru u belalen ya u Jisu, bat u Petrus ulayap da ka ba sya sa nar pna da khongpong, namar ba usngo ba kamdei ban sya sa nar pna kum bau Jisu u sya. Balai u dei u Judas Thaddeus. Uni u Judas u dei u para jong u Jacob, ya u balakha ya u ha Galili, bat une ula sya penyam da ka ba sya sa nar pna hapo Armenia. Basau u Bartolomai. Une ulong unong yalap keleng kiri, bat ulawan ru banyalap buat hari India jangi. Ka jingyap martyr ka jong u kalong da ka ba sya kho em ya ka sni do ka jong u. Basan u Thomas. Une ude u apostol u balawan banyalap hari India. Bat une ula sya penyap ru ha India da ka ba sya dong da kisum. Banriu u Simon. Une ude u balakhat ru da u Simon Zealand. Une ula yalap keleng ki dauba Afrika. Bat une ula sya penyam da ka ba ot arliang da ka kuran. Banyo u Yones. Une ude u Yones u para jong u Jacob. U bala sya thap shisin ha u khiu umpnyang ba khloit ha po rum. Tang ba u Clement saw nama ki kamba jong blai bat adin kata pa la penrengkang par ya u sya ka daulenong Patmas bat dai ha ka ne ka daulenong ka ba ula tho ya ka kitab jing pen pau ba pra u Philip u de weina ki sinran jong Jisu la khai u ha Galili bat ula tre mission ha ki do ba North Africa bat Asia Minor une u Philip ula sya penyap ha ka nong ba Hierapolis hapo kari Greece da kabalatiet labom ya u balaset patot balasa narpna bakndai u Jacob u para u Jisu u Jacob ulalong unong yalam balang ha Jerusalem bat ula syayap da kabapenjeng ha klial ka temple bat laknyat ya u nanta ngajrong Henry syam layap bat kila kawang ya u da kimau bat kila mat ya ka kli jong u Bashipau u Jacob u kun u Sebedi une ude u Henmen jong u Yones ka jingyap martel jong u kalong da ka ba sya khlai khli ha ka jingsen syar u Herod ban ula kalalong u martel baningkong jong u Jisu na pedang kisenran baro bakat wei u Matias udei unong Nazaret bat ulong ru unong lum khajna bat ula tho ru ya ka gospel ka ba ai kerteng hala ka jong ka kerteng ka gospel u Matias bat ula sya penyap da ka bapong de ki kenjas di bakat ar ude u Matias une ude u senran u bala jit bujli ha ka jaka jong u Judas Iskariot u bala dino ya u Jisu une u senran ulayap da ka ba sya kawang mau bat sya krai kli ha Jerusalem ka jingyap ka jong ki senran kalong ka ba syir khai namar ni tips kam ban bot yo Chris kamlong ka besok Henry ka ktien ka jong u blai ka ang wat ting ye ke jing shitam ki ban sawan uksuj untap kato ka nengot na phi hapo patok ban tunju ye phi pin sha jenjar palat shiposngi ko yang skam hadu ka jing yam ba ngan ai ha phi ya ka pan sngat jong ka jing em phila ban shami kita ki kentien na ka bible na ka kitab jing pen pau ko blai shibon